Shubor nakaslem jong unongsan hima. Ngaku mu MLA jongka 6 Clarion constituency barha ke juga por ku minister jongka state ngashim ke negalat ban ai kublai Christmas busuk kemeni pilang baro ki nongshong shlong jongka 6 Clarion constituency bar kumju jongka jelai baro ku wei ngasih ku ben ban ong ba hakani ke Christmas ba baro na plin jongi nila don kata kecing kwa dik ban poi yakni ke por khnang ban celebrate ke Christmas bat ki bahing hasem khamtam ki perlok ki baidon shabar na kani ke jela jongi bat jengai na ki yin ki sem joki na banta ban lekwat ya ki kam ki baper ban pendap ki jindot kam joki ngasem nangi scam begini ke Christmas kan one lam ya ki to ki perlok badon sha jengai shaki yin ki sem joki ban ye don lang bat ki bahing hasem ban celebrate ke Christmas bat ki jingsiam jonga ka wei badon kama kau nam mentoy yang ni ban decorate ya ki yin ki sem jongi lani ban don kita ki tiar kita lani ni ya khawai dawai lada kam sem jongi kam long ko bukoi lada ngimla ban map kliang khamtam ya ki perlok ki bangi la le bakla lani ki perlok ki bala le bakla persya yangi reke e badon kam bangi ni map kliang iwe bat persang ban celebrate kumbangi kwa kumba hikai yangi kum Kristian ba ngidei ban map kaliang ibe ngangi scam ba hagani ki Christmas ru ngini map kaliang ya ki perlok ki ba le bakla ban ngin pan map ru na ki perlok khamtam na kaliang jonga ngamla ban len kani gede ke second term jonga ba yo ban long ku MLA da ki jing i jong ki pai ba hanrai ha kapor election yo le se nga kum bakla kino ki ba nga kum pensesi ki perlok ngashim kani kalat ngapan map ni pilang baro to se bahama bi ke jingduna na len jonga bat tongin dia trelang nak menta ke bahag mian juga jelahi baro ko we session nga ai kublai Christmas busuk bakmeni pilang baro bat kumchu advance new year kublai